Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren markmat bat ki kirtong. Mentapat ka jingya keren jongi kadai berway na ki kirtong ubam desu wadang thamma eksan partai. Ndai dei kirtong bla yale election house nam arja khat lai bat house nam arja khat pra ndai sem la poi sakathong. Ndai ho arja khat khandai pat la job election MDC. Baru tahu dei ba tei bor pathau dapat Monglai constituency. Iptiang sabahai pi ba siya kani ji kren bat nga kani kapor. Te kamat ko ban kong ni kren pi kalong. Kai ka daw na se ka penlong e pi pin yakun siya kun. Ya kani election ni. Kisam la de pila persang pimna. Persang biang dai menta kan tir pimi biang sesimpat yakun. Kendiatan situ ipi ya kabidi bat kejingwan jangan nak win ki longing basikri pat ba I me jonga imdan su asla partai la de win ki ba yadan menta ba kam imlang salang poksna molai I labat kumi presiden jang sangkantai madabaki hagi nuduk senam prapun rio baras aduk singji klat iru ibat kum janskati jang sangkantai molai pelun mairu lele ateng osna marjar lai kemeli election nomor don kencing angnut ban sakri sno molai nomor by dewe neki long keme ba pau molai pa banidan betalang ke imlang kasalang te ka pelong yengaru ba ngan ya hakaju kalenti ke bay mingi kai ngi nam tak kam sakri pa ba te ka pelong yenga ba house na marjar khalai bangan mi ba hadin ba mi ho ngam sempoi sikathong andre kencing ede jonga pa ba kaya janbet nomor don kencing angnut nagamenta ban but iklong dien jing mingi ibadan namta ka jing perkhat yaka snong molai te wala ngi poi ngi kendu bun ki pajba hausna marja khat phrang ya simenta biang ten rei hakatu snam ngi sim lapoi sakathong rei hausna marja khat khanai pajba kila penkup yanga yaka bor bang long nomi khmat kum MDC te hakani kentim ta namang ibun ki jing dan kam ki ba hakjiya liti jonga hakjede jonga pajba kapelong nga ba ngadon kecing terang bajing angnut magidon pun ki ba ngi bana ngila bandon syaka we pat ke benta ke bede pat kajing pet nam ta kebet ke biang semolai dei kini galenti ke bangila ban sekri khamba ke pelong nga banjele biang kini ketim ta haga election MDC arja khat khandai pi job ko mu independent nang ta pi panya so sa ke UDP te kai bede ka daw pelong fi ban le panya so no sa ke NPP gin ban ye khun ye kini election house na marjar khat phrang ile independent how arjar khat khandai rang ile independent te kadan pat kajing ya penbet pat ki nong kershan ka bede pat ka jing let's not ti pat kanon ko party ka bangila penyetre namta ka bahak kamet sno molai phi ka baning kong du ka badan hapo ka jing mut khat jungai ka de namta ka bahak kamet jong pat ba na sno molai te ta kadaw ngi let ban associate pat ka party UDP tu ko por Tenrei gidan pat kidaw kiba kajing ya trekam ka bam ya hab jingmut bat kani ka party ka pelong nga bangan phai pat si ka party ka ba I bakadan jingkerman na ka benta ka jela ka jongi pat namta constituency ka jongi hi na ka benta pengin tere ka ba kamiat no molai te hakini ki kandidat senam kadon ba ka jing persak bajur yak sarkar kani sarkar ka bialam dak NPP tig juong ro bakat tig mulai ke ka salam le sek bapen mi ki nang yalam ju jet ben re bat bun ki ki sedang nang tai te fidan iu ban ong padi halor kan ni namar ke jing kan tho am tai ka sang NPP ka mi bon wa nai pa pi hagbide bakatang skop nong pi hot ka mulai ke ka donut klonsnam jo ka jet ben re hi ya ka bangi don pun ki ba mi nam taban pet ya ka pet ka piang jo ka jet ben re Rei siapa satu pat kawe kelomba kanika sarkar ka badan mata kam ni tang chong ka NPP ka MD government ka like control ki party baro kom ka UDP ka PDF HSPDP kiwe party bat ibru simet besimenta lang ka party tengi bah ki south nam I ka party ka sarkar MD ka le bun ki kam ki pabha ma hot ngimna ban penhun lut ipat ba ha bede ba kacing terekam jo ka sarkar tenrei siapa satu pat ba tang po south nam kan mara kijing namar ka government ke barim ke basensyar swai ka taru kila le bun ki kam ki bagani ka sarkar ka hapsim lut kijing ket clear am ta kata te kam mi be kijing kan tho tanre kijing terekam jo ka pat
kelale bun ki kam ki ba ki dan pa kinong bestu baklaling ba social media tangi ki basniu ni ka ek ba bale ni sarkar pa dan ba I kata de ko bang hab berkat ba Tikimi kijing no akini kisni persya ya ke sarkar kamtam kamolai bergui pat ki konsensi dak baong ba ke sarkar ke pendon kam baklai ki skim jongka dak ba ais kertong jongka but amolai lese kadon kata ba PP nalor ke MDC scheme pilang yo skiwe bergi scheme nak sarkar kin ben ais pajba Pi kata de bakla ban kono kumta bagi penan kam bakla scheme sisian bang ladi no mikmat pajba ho ngam mikmat sarkar jela nami khmat sa dis council tenrei kadi ka kamram junga pat bangan wat kilat kelinti ka bangan wara nam ta jing mutoi pe ba phira ka jing tip ka junga mre tang scheme na ka sarkar bawan ngalala ban wara ka scheme na po Assam rifle ya ka bang itip bagadan ka ni ka scheme pat ki sipai pat ki central paramilitary force ki ong ka civic action program tikumno vinong ba ngi padan ka maklan rei habang idan kalat kelinti ngi start ka kom terkam ngi kendu te ngiyo scheme kamde kata ban ong baka no siliang rega David ba kajingla ban liwat scheme kajingli ya kendu ya kinongelam la kini nam taki officer lani naki nongelam ki minister habang ini pen I kajing ya jung no molai kan da pet siliang ki ai sanu basmat ban liwat banut ban ya kendu banut ban pen sngo ya kajing panik scheme kajingli jungaru ban panik scheme po molai mde bang lit marwe ngelam lang bet bat ki nangilam juga dar pasenong ban pensngau hakim minister badan brom jungi ki jing dar kam jing senong mola tenre bakawan lingba kata mla ban ong bakadei ka baka sarkar ka penan kam maklai ta scheme RCN fila ekon election MLA te kani ka de ka sin ka balai fi hatu filang confident hadu kat no try ban job ikani election ta pi house na marjar khanda bajba lapun kubor nga ban long kum MDC pada kini saus nam ngan tu pi wada pedang jingwan jo pandemic ru ngasem song klikti leni ngan thia yang reng la trei borba kat ke bala na kaliang junga bangan pet ya kepet ke biang jo snong molai constituency te kini ki saus nam kum MDC ki bang la trei mo ale bat ki jing ya kendu junga bat pajba kat ke bang ala na ka bor junga ngerap bat ngai scam baling ba kani pajba kin bishar ya kam ka bang atre nga be jing start pajba no song no molai ha bide bet kata nganumla ban ong ba ngan batai ya kata ka jing chop nak jing ram re ka kong sandu ka long bet ha jing start ki kam ka bang ngala tre bat ki pajba kile I kata community ba habangi paisa ka benta banyale te ngi community bangin yo jing chop kat kum ka kam ka bang tre ma long ba kre exam la kre bhang le bha tingin ngi skam ngin sapasi kenika election gubernmentaru lese ki pajba ani kinong kan tho ki we pot kertong kinum yo daw sibun fi bon kan tho akani election lese number phim pat jolong tengru amle jomong lai pide briu ya khun se khun me long amle handai ka daw nga thrai ba ki pajba kin yo ba phiale nak seng NPP te kai ka jing pansai ba phin ais pajba se ba phin defend yel dig pi mata ngasukwa banong pajba kumni kan kalomba hakani ka sarkar ka ba dan menta kamde tan ka sarkar NPP kadai ka bayadan bentalut la pi ong wasnio ma kadai ka bayadan bentalut haki benta baro kini ki parti UDP ne ka BJP ne ka kani ka HSPDP ne ka PDF ne kini ki kertong simen ne but kiwe ki parti ki bami thamai menta ma kum ka TMC kani ka parti ka ba kilalong teng kinang ngelam ki bala trai ki bangil kedi ki pakipat baru ki monsu ki por arcar khatlai ke parti kongres ko kamu ke sulong tang change uniform lagi biru ki ju terneh ka jing I ju ngapa kalau ni kan ka jing terekam ju ni ke sarkar kemalong fi kala tribun ki kam ma telara ki pajba ki om ka parti NPP kamlong ke ipat ke bolong kata ko bangi haban bu nomor baro ya dan lang akani ka government nomor ki rai ki bangi I ki semi rai kabinet di rai marwe ka parti NPP tama sulong ta bag long nang helam te bag helam susah keno andre ki pajba kapan sutu bag parti NPP apo ka jinglam jongu konat sama kala le bun idon sapastun jongi riba ki kam bun ki balale ki balalong ka jing mentoy nam ta ka jela jongi tama tanggawe ka na pos tang apo saus nem te mla ban pendep lut ki long lang dang dei ban hap ailat mangin nang la pat ban pentulun shu ki bailat dep thumwa ki snem lalit no te haga jing yo I jong pi yo I
ki jingkala ki 1M po maulai hakini ki sunstem dan ki siposnem namar ba pi kwa belong amle le se fi ui ba kampat biang pidang kwa ben sakri kham hai pa ba te kinu le se kita ki jingkala ni ki karoi ka par pi wan rai ada fin yo kalat ben kum amle kini ki sunstem exposure ki bangi I ka maulai ka kham kalai eru tangkoi pihak pensotu kendiat sepang ka maulai borong itip ba ka maulai menswa kamnan po urban department kam hap po rural mo kiong hap semi urban terbekat pada kali ba semi urban department dan betip tetagadaw ki jing tu jak bedi ba jing don kampus no maulai la kadi karoi ka paru kam I don ka ero kandiat ka jing kiyo bedi ba katama tetagadaw I ba ka jing duna po no maulai ka buon malar pipet jak jing don kampus no maulai makidon kisnong kan barang mi Islam kinang kiyo kinang wan sok snong jok snong po no maulai ki barang don kam ka kinang don kam ka lat kinang don kam kelenti ka singkien teng songsi benong bah maulai dang don ki dong ba hadu menta kalat ki pat don dang song dum ma kinang penan kam lek solar kawan ka ega ba perkhat na galiang jonga ba kumno ngi don hapo chansor nginang yo snow ba ki don ki yeng ki badang song dum kata ka diga we ka bakta ba nga kumno mi khat tenre plus 2 nga kum MDC nga pat kot bor banyak keren ki bor ba halor ba hap ka jela te ka wara ka jing ye te ak bai dei pat ka kot ka khiaru ngi don jiduna ba kene ka ba kham sosi nga ka long ba state dispensary ka de ka we ka ba lastang ning kong du snong molai haru menta kim pat yo ka jaka ka ba long permanent ni ki dang hap ban song wai bet dang ki ni sem la le no ka mulai tahun ka nonglum ka tahun ka dorpas nong ka nonglum kala ai sobhai ka tu ka yo nonglum bakin sina no ka permanent jongka state dispensary namangi I ba phi kuma kitu ki jaji kilongi biduna yo kot kilet the community ba ladang apa ka thong ka tur kan de ka we ka subject ka bangi dan kam sim khian mar ka dei na ka pha kamyan choki paj ba ka bide kot ka khia te pej ka puli ka puthiru kidan gi yeng school ki baron de ki managing committee jo snong ki besem jar ba ngidan kaman pej ko bikitu namang isutu ba ki khana ka buan nang tu ki dig buan nak longi ng baduna ka yokon te fi kita ka di jingduna ki bang spin point tang khandiam henre ki dang buon ka we ka banga kham sngo khia lor ka jing hap jing bam hap ka molai hakini ki artli ki department ka long ba house nam arja ka khana din mga job ko MDC ngila persang beli ekren ni ki nangilam sarkar bat ki he ISU nam ta ka jing don kam jak snong molai tengi tip ba hak tu kapor ngili kerpat no ya government ba namar ba kinong molai kim kwa pangin hap ka urban tingi open hap no rural ma namar kawan ka sianadi kemut kan kejingrap kan nang bon ngidan kam man yo tu skim spas ngi molai namar ka molai siteng de kemut sipawa ka hap po sianadi kemut nadu mau umsing mo konro shadu sti semaran bukhar ki hap tu skim spas ngi kan ba nak kan masar shadu sini sepedang molai pa kamdan tingi kerpat sarkar ban pengat lang tingi sultanat pa mencip sistem sa konrat sama baga government MD kila declare ka molai kala hap spas ngi mereka ba sosi pa kalomba kinomi khamat jungi ki bangila jet ki klam da buddin kini namar ba ka city ka buan na ministry jongka rural development ka ong ba kinu kisnang ki bam hap pa ka cantonment area lani urban ya kita la ban penan kam ni kini kas kim spas ngi tingi hangni ngi i jingdu nong jong molai ken na ka ding bom kit khia jing nong mi khamat ki ba ngila jiet pakin da wat jing tim do stang ka molai kala di benyo ek jing mantoy bede bakroy ka par kita gidi jing duna bang I dengan nang ibun ki kon samlar I gadon ka jing duna ka bede bat khamtam gitu bi sport le tingi dang I jing duna ka babun te community bangin sala panwara ki jing kala ki nisnam manwan kita gidi jing akran yak maulai ngine phaim ta sak jalai baro ka wei mo kidan bun ki issue ki ba pending issue mta lada fin ang ka ILP ban pendrung tim khasi apo ka HL nata kanika themator ki babun ki ba kimat border dispute te shu lada phi pin job hato pin sim na yak bantawan pan bor sarkar ba kadai ban pandep no ki ki issue ki pa sa teng hot phi menta ka jalla ka jongi ko makalong la ringi phai chakani ka border issue ma kani gidi week subject ka bangi don kam hi ban sim khia bangin pendep no hadin mengilayo ka jalla ka jungi sanpos nam dang dei hakani kenti bamata dang la ban ya penbet hakata kom bakala nang ya sakhamat bi penbet jukani ma te community nam takani rogin sim khia ba
ngidan kam ban shimkhya kini kam nama kadai namta ka bhagamyat juga jala ka jungi tega baar ka LP ni soban ai ka brom ya kini ka government namar bakalara ya resolution pok assembly kiwi ki government ki empat le kini kini ka sarkar kala le bat kala pas ka resolution na ka assembly tamanta ka sa apok ka home ministry ka ba ngidan kam ban bodien ban laban penurulong ini jasa ka dulu di budan kamba ma perung kitin kasi namar ni ish ki jala ki parlok nakawi ki jala ki ele ki no competitive exam ki ala banyele kitin jong ta kadir ni kawe ka ba kong santam ka bangidan kamban tristam ban penbor ka sarkar kanu sarkar pawan long ba dei ban penurulong kini namar kini ki dei nam tak bhag met jong ka jabri jong ka jala ka jongi te bade ba ka thamator ka ka issue ka bala slam bahama isu i betang dala don ke jing men sao don ke jing tingko ka sapelong iki ban iki sarkar bakin syiki untuk ko rekedi ka sarkar ka sim serius ngapen bat menta pi i ka kut rukla don betalang kan ma ting kanu kam bangile ngile khatar kam baka jing terkam kanum don pat hadian nebut ke jing wo nia ne jing wo kejat ting skambal da ngi poisa ka benta bo pai ba wai ka bor kini ki isu ki bangidan kam sim serius banle kita Kublai sibun ba ya kapor jepi bapila pelat benya keren bat yang ni tengi kit bok kit ruang bapi fin poi sa katong kana ma fin la ban ai ji chakri ba kham ha ba kublai sibun